ka KSU Plankenshi Unit haka khasan trik u kelalengkot ahaja R4R kaliyo ban penah perdano ya ka Fast Losha Nyauta Memorial Football Tournament Hashnong Plankenshi Southwest Khasil District haka ni ke singi penkun ya ka ni ke tournament lawan man sakhi da usamla forward man nongrem President KSU Southwest Khasil District kumu kongsan haka jingedon lang uba bantei lengdo kum usembut kongsan usamla Rutherford lengdo General Secretary KSU Maukrowat Circle usamla Tebor Kharwonyang Organizing Secretary KSU Maukrowat Circle kinong elam shnong bat kiwe pan kinong kren hakini gisngi kilepen pau bagasngi arfra tadi urampang araja arpau haka ba wei na kisamla ka jai benreu bodi urkhot jongga KSU ulasha bathat jobore la ka jingim haki barjala ha ichamati shushu keleken tu bat khot ru ye ki pat ba pat kit khot ka jai benreu ban yatli khna ban wan ra ye ki jing singany haka lawe ka jai benreu dak ba omdei ban ailat ye ki nong we nong ar ban le trai kle haki dong ki kentoj jong kabri u henyau trap kinong kren kilakan turu ye ki samlai le kai baki dei ban kier ne ki jinglen bas new hendai ki dei ban 3 minute ban panjana ye ka sap ka baki don rangkat ban don ru ye ke men sim kit khle ha ka shnong ka thau bat halor ka bha ka miat jong kari bat ka jai ban riu ha ka ne ka lempong ka Friends Unit FC kala long ka lado ha ka bakala penlim no ya ka maulapne FC the lai goal la ka we shushu na kaliang jongga KSU kala yoru ban le comments nem tumai da ka ba airu da ki jing ai so ba sheki santli ki long yeng jong ka thain kani ka long kat kum ka kruwa bala plai da usamla Everwell Robin Tongni Assistant Organizing Secretary ka KSU Maukrowat Circle Bunsen kisama na kama madangi yacho kama ba ugram tau players player bet haga jingla ka football larang tali hadan Arsenal sai tu cha om ba kada ba konsan hana ba kila labmit balle kamkai kila labmit lani kila amlin dan ya kita gizindi ba pembuat kani gade kawi ka banta ba kum kisama jong kani kadam kathain ba kum ki players pide ban bat haga jingmot ka jampi nomor ba wat ba pinang penjabo kalau kamat ke jampi kapan kita APE ban amdai ba ka kita APE ka penjaburan ne kayin kasam ya ka shlong ka thau ba kanau kadan ka tim ka bam ba kisama kilam kita gimam tai karir kita bro la kisama kilam na tikindi ba pembuat kilam na tikam kai monopat kibalong kita kilawai kibantai ka shlong ka thau ya karir kita bro hi bro koi Adar kinamlan haga ni kisnong ka jangpi namang pan kamay kawi ka jicho kana lakram pan kamay na kapor kadang kawi ka jingja ha kawi ka jat bani ka jingi kawi ka jaka ba kadang na kawi ka por ba ki jat bani na pali ki jat bani ki bandai kasi kilawan tawa hakta kasnong da ka ba kiyang ba sabah sa ini namar gimdam jaka su anopal bingina songlang din kisnong ka jangpi Bapa ka bakum kata kapor, kay kabaja kang bakata kasnong ka haberlum ni kador bersnong. Menar ni julang gerukam bagadan kamu kanu ka jinga kata bener hakasong ka thalo ni kadon kanu ka ajanda kamat ni ju yakram ka bersnong. Hakaji yakram ka bersnong namar ba ni jutupi bakum kata bener ni sadam kata ka jing isanai lani ya kita ki bapli ya banam bagi sanai. Ta kata ka bar ki yakram kunu dan kita silang bar ki dan ki bro ke ba mda bangsa namar la ngisa la sai gini sale trai kli alor jami